Ko himmen ko pera bat pikina bayid baro ha utrai Jesu Christ. Mindakas ni utrai uble ukli yengi iwei pa iwei ha e medon. Where are you? Kane kalonga jingirli bajiliu kane kalonga jingirli kaba sho jingmut kane kalonga jingirli kaba ujisu ukirli yangi nakipo shakipol haye medon ladangila banjuba ba yakane ka jingirli nginsa sautu Shapanga jinglong jongi. Shapanga jingim kaba mangi im. Bale ublay ukirli yakanega jingkirli hangi. Namar ublay utib. Ngim padon haka jaka bangi de bandon. Mano bakirli yangi, where are you? Balengi don kamban kirli, where are you? Namar ngim don haka jaka bangi de bandon. Lesa kimi ki pa jombe kin kirli shano hae pidon. Lesa ki ba halor kin kirli api hae pidon. Bale ki kirli namar pim padon haka jaka ba pidon. Pide bandon pilaja. Haba ngila penja yaka jingim jongi habang ngila kindria jaka haka jaka kaba uble ulabu yangi uble unsa one word badunum shamshu yangi haka jinglong kaba ula ai hangi ngi baro ngi don ga jinglong uble hapo jongi lada de ki kinna lada de ki samla lada de ki longumi longupa ngide bandon kawe ka jinglong ngide bandon kawe ka identity ngiong identity ka jinglong jong buryu jongi kayo ya kadur kadar haba ngi yasrim badu bale bad ngi kongu ya ubale haba ngi ya rengkat badu bad ngi penmi ya ka jinglong ubale na po jongi ladang ngim trebanim ya kata ka jinglong kunu bale ladang ngim treban kongu yawu ladang ngi shashkor nes ngap yano ngin saduno ya ka jinglong kunu bale lada de piki kinaru pileben kerli haye pidon nangda bale ngkerli ya ka nega jingkerli where are you namarba kadon ka ere kaye kabalaja happy ban penja ya ka jingim jambi lada kerli api hae pidon ka wan biang ya ka jingali but no pidon with to whom are you now ngilaban tip ngilaban yosngo ya ki jingjia basngo si kerleng ki briu ki wad ya ki kinna hagini gisngi ngalayo ya ka jingkar pad banduai fathers ngaba duai lem itai himen itai para jongila jaminda shi banaitam kidang wad ya itai briu where are you ngimtip hae pidon ni say Dios ngo siyapangi kinna balaja naying ni Dios ngo siyapangi samla baja naying haba janaying kibayid batoin baro kile ayu kidang washa ki kalau ki washa ki lumgiwa ki leid washa ki sorsha ki jaka baro kabadon ka possibility kabadon ka chance ba kita ki briu ki poi henry kim labshu bale namarba lese kila kongu yano lese kila banlom paralok don born ki kinna ki kongu ya ki paralok don born ki kinna ki kam
kam shashkor yaki brio ki ba kren laipo rukam happy. Don ki kinna, but ki samla, but what yaki longume longuparu, ki ba kam kongu yaka social media. Yaki eke baro kabangi don haka TV, haka internet, haka YouTube, but ngi board. Habangi kongu yano, light no yaka sur jongo bale, kaya ka jimmi, jonga ta ka jingkongu, ka jing tamsneng jongi, nginsa ja lindi. Nginsa ja lindi. Nginsa du no yaka jinglong ukono bale. Nginsa stamban sngaw larain. Nginsa stang bang ngimlong shu ay. Kinstang ban sngaw ba kilong ki balingkuit naman nadu kata kapor haba kilastang ban le kano ka kam badlarain kalam rain kaya ka ban sadya hangi ngiru ngim kwashu ban mi shabar ngi buri alade. Habang istang ban jingay na ujisu, habang istang ban kongu ya uksuit, habang istang ban kongu ya kano kasur ba itin nuts ngautan nut, kaya ka ban sadya hangi ngin sa ngaw larain, ngin sa stang ban ngaw tiying, namar ngi don badno, don buon ki kinna hakane ka juk ka bam menda. Kistang ban yaid bat ki beriu bamde ban yaid. Kistang ban yajan bat ki beriu bamde ban yajan. Kistang ban yajan bat ki kam bamde ban le. Kistang ban tamseneng ya ki kimi kipa. Kistang ban tamseneng ya ki bahalor. Kistang ban tamseneng ya ka suru bale. Kistang ban tamseneng ya ka balang. Kistang ban tamseneng ya ka suru bale sur bakren hangi. Tang shipang ladangi peit ya ka ne ka binda jonga jimpule baningong na ka kitab Genesis ni sautu ublay udon barabor batki ublay ushait wan yakandu yaki mangasni henre tang shikilip mat haba kilayo lad kilalekum no kila late ngap no da way path ubalong ubachalak ubalong ubalarain ubalong ubapenlarain ubalong ubapending ubalong ubapelengkoy ubalong ubapinjot kane kalong ka jinglong jambon gi kinna kumnuksa kadba dang don kimi ki pa bat pi pilong tips ngi kadba dang don nongi kai haka class jombi pilom tips ngi lada piyola shiklip mat haying jombi ne ha school jombi pinsastang ban shashkor yano yaka sur jongu bamen pistang ban snap yaka jingsawa saudong jombi but pistang ban leki kam kalam rain lada pitip o ime Islam banwan saying pin late lang bat ki paralog don buon ki kinna ki balekum gini ki kam denim day haba pitip ime ipaim don haying pin perlong tamasya palad haying jombi denim day lese pi kot ye ki paralog lese pi lay saying jongi paralog lese pi lay shakalaw lese pi le de kinashin rang lada de ki kinashin rang kin leitit ya ki kiad bad ka biri ya ka cigarette bad ki drug khane katai bad enda pila dep ki kam baklam rain kaya ka ban sajia pin pikwa ban buri ala de namar pi sautu ba pila le pop pi sautu pila le kam auria pila sautu minda omlong shu ban pau habar omlong shu ban peni ala de habar te kumbale yakine arngut ngistang ban buri ala de bad ublay unman kirli kumno haye medon namar ublay utip baron adong sha pang jongi ujisu utip ya baro ki kam ki bangele ublay utip nadong sha pang jongi washwa bangi mud ban le kano ka kam siniyo
ublay utip ki kimi ki pajongi kimtip kinongi kai kimtip ki bahalor kimtip bad habang istang ban le ki kamsiniu kaya ka jingle jongi istang ban jingai no na ujisu istang ban jingai no na kimi ki pa istang ban jingai no ya ki bahalor istang ban jingai no na kinongi kai istang ban keren laipu rukam persyaya ki nalor bang ilale pop nalor bang ilale ki kam klem akor minta ban buri alade ban yada yalade bun sin ngile kumno nginong kimi ki pa jongi kilong ki basiniu kim shayangi ban lebha kim shayangi ban leit lang bat ki paralo ki perking palat ngikinoro ikinongi kai kita kinongi kai ki perking palat o ngam sotan na shuban leit shaka school ngayakendu kinna kumne namarba ki nungi kai ki long ki baba ki perking ya ki kinna don ki kinna ki ko ban kindria jaka kindria school namar ngam sautan na chuban leisha kataka school namar ki maili yanga ki maila dianga ban lemon don bon ki kinna ki ko ban pep school namar bale kadba pidang kongu ya uksuit kadba pidang kongu ya ubamen lada don giba kangla dia pi nakata ka jingim pi rai kumno kimi ki pa kim long babash kim long baba ki nongi kai kilong giba siniu ki bakhalor kilong giba siniu nangda pis tamban buri alade kane ka de ka jinglong jong giba tamsne denyom de ya ki baba ha ka jinglong kin hiarno arsut syaki kamsiniu kinna ki ba pule bha hadu kapor bakilong balului kistang banlong gi badakai kistang ban hiar na ka jimpule jongki bale nadu kapor kistang ban kongu no ya uksui kistang ban peit ya ka film basiniu kistang ban yaid bat ki paralo ki basiniu kistang ban mlin ya ka jimlin basiniu nadu kata kapor kai ka ban sajia kin sistang ban hiar no na ka jimpule minda hat lada ki shong krekot ru kim laban pelau jing mod na mar kala rung bammen ha ka kli jongi kane kalong ka jimma ka babun sin ngiyo i ha padengi kinna don bon ki kinna ki bangop ha ki kam auria kam siniyo na marba kila kindria jaka kila ino ujisu lada pi ki kinna ki basong hang ne pilaban puson hakapor pedang kam kinna pilong kam riubale henre suki pasuki enda pilastam ban he ban san pila kam ngap ya uksuit ka suruksuit kalong uba pedengdu ha ka jingim jompi ban ya ka sur jong ubale uba karen happy nangda kala jiayu pilas tang ban mlin ya ki jimlin basiniu kawe hadin kawe pat yanda pilas tang ban mlin ya ki jimlin kawe hadin kawe pat kaya ka balajia happy pilas tang ban long jaitu pilas tang ban long domriang pilas tang ban keren kela pilas tang ban pai ketin syaki kimiki pa pilas tang ban yada yalade dakum bun jait ki jinglong kumne bale mano babakala omde namarba kimi ki pa ki long ki bakala henre namarba ban yada ya ka jinglong basuniu jombi pistang ban shimno da kawai pat ka jinglong kumbala shim u adam ublay patlam basuniu ublay ulam babha barabor henre minda u adam ulas ngula rain palat namar ka kam jongu ulas tang banong kumno ya uble namar ba melapa yanga kata ka kende ngalale pop bunsin ngi kinno ya kinongi kai ngi kinno ya ki bakhalor ngi kinno ya ki kimi ki pa ngi kinno ya bun ngut ki badon ka binta ban sumar yangi ban yong kilong ki basiniu kim sha yanga ban lekum ne kane kalong ka jinglong kaba matam kaba jia ha ka jingim jong bun ki kinna onde tang ki kinna ha ki jingim jong ki samla ha ka jingim jong wat ya ki longomi longopa
Baro kibruyu ladang ipet haka jingim jongki bale ki long ki basinyu kadena markane ka daw. Ki kongu kimde ben sange ben shashkori kibruyu minda pide ben kerli ha epidon nangda pide ben kerli but no pied bunsin. With whom are you going very often? Who are your friends? Mano bade ki parlog jampi, badno pilait kambun sin. Kino kiburiu, kilong ki parlog batimai. Jubah bianga, hatode, nadu kata kapor, pelas tang banyait bad uta uburiu, kata kaburiu, pelas tang banlom basiniu. Minshua pilomba lui, minda pim kwa duwaishu, minda pim pisalia ban late mass, pisalia ban late sacrament, pisalia ban late plapop, pi haba ong mano duwai, pim sautanashu, namar ka boruk suit, hapo jompi, kam shaya pi banduwai. Kaboruk suit kam shashu yapi ban lay shajing mas bakuit. Kaboruk suit kam shashu yapi ban late mane yaw jisu minshua pilong ki kinna ba shirhem ban mane minda pi kerlalong kinna kaba jaitu banduai bale badno piyaid yano pi kam ngap. Whom are you listening? Do you listen to Jesus or do you listen to your friends? Manoba pasiya bon kiye baro kabam yade bat ka surjong obale. Nadu ka poru Adam bat ka im kila shashkor kila ngap ya uksuit ka jingim jongi kalakala. Kajinglong jongki kalakala minshua kimju kinno yau bole minda kilas tangban kinno yau bole kilas tangban ya kajya hapadeng jongki kilas tangban ya dom kilas tangban ya bishuni kilas tangban ya pinbait ya kata ka sukka sain haki inga sem jongiru kashay jiakumne lese hapadeng kimi ki pa jongi Hapadeng longgomi longgopa kadon kum kane ka jinglong denagata ka daw jisula ong haka gospel minda kasngi kaying kasem kabala yashrut paramaki kinum laban yim slam kinso jot minda buon ki ingasem ki kam kongo ya uksoid banya jisu buon ki kon minda ki kam id ya uksoid but ki kam jongo banya ka kam jongo bale soto niem nagata ka daw buon ki kinna ki baryo bale ki kerlalong ki basiniyo ki kerlalong ki bajaitu ki kiar na ka kerdan cimpule jongki ki bastard kin stang ban hiar ki badon ka sap ka pong ki stang bananga ya kata ka sap naga bindaban mane uksuit banya mane ublay shisha te kane ka long ka jimma ka ba ap yangi lada pe ki kinna pim shimkia ya ka kam ublay lada pim shimkia ya ka sur jisu bakran hapi pin salong ka daw ban penjot ban penbara ya ka sukka sain jong kinga sem pen salong ka daw ban penjaw umat ya kikimi pa lada kikimi pa kim kit kli ala ka kamram jongki ban ngap ya jisu kin kalalong ka daw ban penjaw umat ya kikon kikti nagata ka daw jisu ong lada uno ukren Persya ya ukuno beryu yan samap Henry uno beryu ukren Persya ya mensiam bakuit omdon jimap minda neha kalaway minda pideben sawtu babaro mangi ngi imbadu mensiam bakuit ngidon hapo jongi ya ka bor jongo belay
ladangim kongo yakane ka borjongo bole ladade ki kinna ladade ki samla ladade ki longome longopa kadon ka jimma ka ba ap yangi habangi ki kristan ki balayo pidiang yaw mensiam bakoin bala siya pengandang da ka borjong ka balang ladang istang ban yaid Roma ladang itur Roma naka jingidu Chris naka jingkoin kadon ka jingkit kli ka bang ideben kit kaddu kadwai ha ka jingim jongi u mensiam bakoidu bala pensule yangi u pasiyaw hangiban idiyaw bale kongo yaw bale penbe dia ka jingim henre ladang istang ban yaid Roma ladang istang ban lemon dakaba kinyot no yaw mensiam bakuid ha pojongi ngi baro ngi im ha ka jimma compare ladade kikinna ne samla ne longome longopa ya baro mangi ngi don ka jing sautu ngidon ka suru ble ba keren ka pojongi lada pis ngabjar pin sayos ngo ya ka suru ble ka suru ble kan keren hangi ban kiharna ka pop ban kiharna ka jing siniu ban kiharna ka jimlin basiniu ban pen bhashu ya ka jingim ban wad ya ka lat ka lendi ban pen bha ya ka jingim jongi Nagatagadaw, uni usnem, upabakut, ula penbana usnem, jangka jing tuway. Banjob halaruksoid, banjob halar baro kidaw ba penjod ya ka jingim jangi. Ban penjod ya ka jingim jangi kinna, ban pen ya ka bor ba penjod ya ka jingim jangi samla, kilongame longopa, ngidon ka bor ba penim yangi, ba pendima yangi, kata kalong ka bor jong ujisu. But ngidon kam ban kongu ya kane ka bor ha ka jingim jongi. Lada ngikikina ngimtre ban kongu ya kane ka bor kadon jima. Kaprip lagi kemajumbi. Keli ala deminta. Haye ngadon. Badno ngadon. Hato ngala penja naka jingidu Chris. Minchuang along riyabale, minchuang ala eat palad banduai, minchuang ala eat palad ban late mas, minda ngasalia banduai, minda ngastang ban salia ban late mas, minda ngasalia ban imba, henre ngap kam sautanad ban leki kam siniu, jisu ba eat. Karku yanga pendima ya ka jingem janga medang kili yanga barabor kokun shano medon hae medon badno medon bale melong kumne minjua pilom baba bale minda pilas tang balom basiniu bale pilom bajaitu karpadiya jisu ngala bakala ngaku aban man pai biang ngaku aban don lambat me ngaku aban imbano ka jingim jonga karku yanga jisu ai bori nga jisu banga kwa light luit na ka jimlin basini baro ka bangala mlin nadu ka ta ka por ngala stang balon jaitu nadu ka ta ka por nga kalalom basarong nadu ka ta ka por ngala stang banjingai no na me karku ya ka jingim jonga karku ya ki inga sem jonga karku ya ki kimi ki pa jonga karku ya ki himen ke para jonga babara mangi ngilong di babha. Yan ro ya utray Jesus Christ